Namar ke jingkiu kensan kibrio kibayo yo COVID hakajala kentup hasa West Kasils kala penlong ya katanat kakoi kakia jong ka district ban sedang ya ka jingtes COVID Paidbah hapo yo Mawkyrwat. U Dr. WR Nari District Surveillance Officer na South West Kasils District ulai thu bakani ka jingtes Paidbah kalong kumsi benta bante lakam ne ban pitikna hakabai de baka jingdon jong ni kunyang jingpang hakikat tu kat ningut kibrio kibajulai nakawai ka Jaka sakawai pan. Dak bakado babun kibayo yo te virus kide kisipai BSF kumta gibo district lapun ru bantes Paidbah wari ki kaput badan ki tem BSF. Kani ka random sampling ka bangile kadi ka jing tha jong ka sarkar megelya namar nadu bala lift up ya ka lockdown menta ni ba ka inter district restriction kamdan chu te haba kumni kidan kibre ki bona koi district yuan cha South West Kasils ba kumju kinang South West Kasils so kli chekwi district te kala hamlong lai lan menta banyai wala kidang don ki curfew damien re kasni ki bre kidang nyai te kani ka jingle random sampling jingi kalong namanta bangin check yang taka community transmission ni on ki surveillance for high risk population kini high risk population kuman chukun stu phi kidai kimni ki nongnya kali ki driver but ki helpers ki nong de jhur ki nong de do ki ba dan hakiyau te nalor ki ka ki nang ki police personnel ki health workers ki bai kendu man kapor ba kini ki brio te based on that tingi lale kani random sampling but kawai kalong ba nadu bala lift ya kani ka lockdown ki yau ki hatu ki la play le baro te hayo hat phimla bentuk buru bon meno urum kumno bon which district wan which state kidan ki state ki ba ki district ki ba kilong mibina goti na Assam ki wan isu orang kumno no ne ki wan ki we district ki badan COVID positive case te bannak ya kani bangin ban kat tahu ni ketika community transmission tinggi le no random sampling mod random sampling isu shimbek nanu ki Jaka ni kam concentrate ba apa South West Kasils ni la dep check haka check gate mencisni ni la sim kat santri sample te bat ha mentasni kat santri sample ni sim hayau randomly kam tam ni kam concentrate ikini ki breu ki ba ni on ki wholesaler mo ki ba kit khaw na shlong ne ki ba kit khaw na khanapara kini kidi ki beri ki balik ki bawan keleng-keleng kan ka district bat sajan ki border jongka Assam de kata mingla sim ka dan sampling jongki ngila yo ba san rumut bat nalor kata ngila sim lu ya sampel jongki patu kan ni ki nongsong dukan mo nomor kini kidi ki kendu kha bat ki beri ki ba bon project ki beri de kata ba kini kila sim sampel entasni de ka sampel ka basim hakini wi singi dang up report ka sampel bamdasni ngila dap collect tingin nang phan asya negara ban kali kata te kani kadika we ka jing le jong ka sarkar mekhlia khang ba ngila bang minchule randomly bangin lap ikta ki covid case te kawai ka ba ya thu ne ba ni ba ka jingkyu state unu covid 19 ma kane ka state jongi khamtam ha ki district ma East Kasils but ha ribhoi district kidan ki case ki bala adang kyu menta khamtam ki jingyo positive case na bon kini ki BSF personal te kala long ini ba na kalian ka district ba ngidon bon kini ki BSF camp ha border jongka South West Kasils ki bus station harani kor ter te ya kata ka sampel ngila ya keren bat ki SDO civil bat di district administration bat DC jungi ngila ai ba ngila pan jingmut ba nginle ka random sampling ha BSF camp bat na kalian ki BSF personal ki komandan BSF ru kila sya ngi ban chime ka sampel di example ngin hapsim na lasai kidan kemba sandru tulikikam kiba kidan kikam kiba ki sipai BSF kiba nasulong badan ki kam ki sipai BSF kiba na tura headquarter te yakini ngin nang sim lasai bat ngin nang phalang ki sampel wala ka sarkaru kalaile ban sim sampel ya bar kini ki BSF dai ngir ngin nang le na kalian ka district surveillance unit Jaka IDSP nginang phale ikini ki test bat ni ya khmi ba nang la subne test man ka disa ka ting test ka di banle man ka tayo yung weekly te biasa kan ka result ka bangile anta first week min hapek chu ladang idan ka manle license tio te ka biasa kan ka jingyo ka report ka bale anta kan ka first bangidak sedang men cisngi bat mentasngi te min sa epek banyak bangile kumno kumnga bat phila dang adi covid positive patient do ngasong kumni ngalong normal we kumni te kala pelong nyi ya ka jing la change ka lifestyle jingi mentaba ni mudur ya la de bangi ru ngi deki covid positive patient
asymptomatic COVID positive patient. Lada ngi iwe pa iwe iba yasham ne has surak ne hayeng lada ngi iwe ngi suspect lada bangi de COVID positive patient. Dia kata ka jing control ya ka jing spread tau virus kala ya rap ha. Namar lada nga suspect lada bangi de COVID positive patient asymptomatic ngamni chu jajan jang kiwi kibrio. Telada iwe brio bah jajan jangaro ya lada suspect bangi de COVID-19 positive patient uru nomon chu jajan jangar. Dia nalor kata kani ka health etiquette jengi ka health protocol jengi kum ka safety ka jeng jerho dakaba tap iki tap iki rumal ne pitap iki niki temboj mo kimoyong ne pideng masan man sebelet nama ba yela di filasno ba pidigi covid positive patient di pihak le kini kan kapen kesan susu ba pinne kini ki health protocol ki bala ada ka sarkar Meglia bat ka health department. Telada ngila ban longkum ne mot kene ka jing sapyang du COVID-19 kan duna baklabak. Tengai kentur bai ki Paidbah kani ka ditang ka random sampling. Kamut bangi susim sampel bangi la tikena bakini ki bre basim sampel kila di positif. Susim random sampling. Sang ba kanlong kumo angan adun kom bakin stop ya kata community transmission bangin control ya community transmission lada kadan. Bancu yang kentur mentaba hadut mentah hak state ni kampat dan community transmission. Maybe hak kiwi state la dan community transmission, hak state jengi kampat dan community transmission hadut mentah.